Hidap da kajing sungkumen ka crowd do kata-kata baya ka film karam ngin sawan sa joy. Dan wa iyan. Dan wa susuyan. Pila benar tetiani nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kala. Arpsantrik District Library Jawai. Kasyugan lang katway, kaba RBG, kaba Sanbat, kaba News po ha. Try ko kuwi ngin sa kendo komplisibon. Amen. Laingot ki kena arit kila du yala ka jong ka jing im hadin ka jing shat lempat ha ka boarding electric ha ka shnong tangling ka bahap hapo yam police station Riphai district. Kani ka jing ja kala jia ha ka khatsan trik naitung ha ka por kumba arbaji no phais ngi. Hadin ka jing dekut ba jing hap jong usainar electric ba khatway kilovolt ha ka surak ka ba jupendan kam de kinong shong shnong bat bakini kina kemshim lapai perkhat ba uni usainar udai ubadan ding bat kabalam syakani ka jingja basngusi. Na kalyang urang ba ashnong ka tangling uba bok nong pasam ulayat hu bakani ka jingja kalawan jia kat bakini kina kidang yai ding ba katika jaka klem dapoi perkhat yakani ka jinghab usainar boarding bat kabala shim ka jing im ka jongki. Ula ong ru bana pedeng kini ki laingot kilanon kibalangat hakan ke jingja arngut kidei kibadang khatway bat khat arsnem kibadei shpara. Urang ba asnong ula keno ru baswa jong kan ke jingja ula depan ujor syakatanat MEECL halur ka jingdan kisainar hakan ke jaka kibalajan deken kumju halur ka jing sniu jong transformer kabala penlong ye kinong shong shnong bakin haban shong dum menta la kumbash tayo. Kani ka jingja kalapan mi ka jing sung kya ka bajor ha pading kinong shong shnong jong kathan ha ka ba kinong shong shnong kila dawa ban penong da ka jing tokit ka babanya ya ka daw ten rai ka balam sya kani ka jingja bas ngusi bat halwar ka jinglong jingman jong ki jing tay ki baya day bat ka kam boarding ha kani kathan. Hidap da kajing sungkumen kaba crowd do kata-kata baya ka film karam ngin sawan sa joy. Dan wa iyan. Dan wa susuyan. Pila benar tetiani nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kala. Arpsantrik District Library Jawai. Kasyugan lang katway, kaba RBG, kaba Sanbat, kaba News po ha. Try ko kuwi ngin sa kendo komplisibon. Amen.